jingpule na kita pusira kalanong kabasaw-pusaw kadkhod iway bachipo hadu khatsang. Tu minta nginyero ya kibriu kibadon nam padya kikpa tymmen jongki ter shiter henril don kibriu kibadab da jingisynei padya ki kamba hok jongki pat klet kaspa kapho kansa bat ki khun jongki bat ka jingyo pateng kan hyar shala ki khun kiksiu jongki ki bat triang ya ki jutang pat kumju ru ki khun jongki Namar jongki ki pateng jongki kinne shijunam bat ka burom jongki kan omleb ya ki medyap jongki lateb ha ka jingsuk bat ka kerteng jongki ka im pateng la pateng ki jaj bin rio kin pen bana ya ka jinsta jongki bat ki jingyelang kin ai jingyero yaki ka ktien jong utrai kasam arpusaw kadkhod iway hadu henriu ka khendo baro shitluk kalong ka jong utrai perthei pat ki bashong haka wala seng yaka halor ki dur yaw wala pens khem yaka halor ki ka liwlong mano ban kiu ya ulum utrai mano ban yeng ha ka jaka kentang jong u tang ubukhu ka perkhan bat ka kam ubamju mane ya ki Blei thala bat ubamju smai shukor une unyo jingkhu na utrai bat ka bainong na Blei nong pinim kumne ka pateng bin riu jong ki bawat ya ki bawat ya ka khmat Blei Jacob zela ka gospel kat kum Marcos kalenong ka bashipho kat khat khat yo hadu arphuwei kat ba Jisu udang mi benlet jinglen wei ubriu lawan mare ula dem kho siwa khmat jong bat ula kili yo ko nong hikai babha ngadei benle ayu banyo ya ka jingim bymjukut balei pikhot yanga babha nakili Jisu don babha laitang Blei marwei phitep ya ki hukum wat penyap wat klim wat tu wat lamler wat leklom burom milau khpa bajela kakmi konong hikai uta ubriu ulaong nadu dang khna ngalako ya kine ki hukum baro ka gospel jong utrai